Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Ïoannis Bakhuid, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 22 haduh ba 28. Ko ba ïeit eh, dei mano uba lamler? Lait uto uba len ba u Jisu u dei u Khrist. Dei une keiñ u Khrist lamler, uba len ïa u Kpa bad ïa u Khun. Jar uba len ïa u Khun um don ïa u Kpa. Uta uba phla ïa u Khun u don ïa u Kpa ruh. Ai ba kata kaba phi la ïohsngew naduh ba sdang kan ïaisah bad phi. Lada kata kaba phi la ïohsngew naduh ba sdang ka ïaisah bad phi, hangta phin ïaisah ha u Khun bad ha u Kpa. Bad kane ka long kata kaba u la kular ïa ngi, ka jingim bymjukut. Nga thoh ïa kane ha phi shaphang kito kiba mut ban shukor ïa phi, hynrei ka jingpynsleh kaba phi la ïoh pdiang na u ka ïaisah ha phi. Bad phim donkam shuh ba uno uno un hikai ïa phi. Namar ka jingpynsleh jong u ka hikai ïa phi ïa kiei kiei baroh. Bad ka long kaba shisha, ym kaba lamler. Te kumta, kumba ka la hikai ïa phi, to ïaisah ha u. Te mynta ko khun barit, to ïaisah ha u, khnang ba ynda u wan paw, ngi lah ban sngew shlur, bad ngin ym kynran na u na ka jinglehrain haba u wan. Ka ktien jong u Trai. Ka Salm ba 98. Na bakut sha bakut ka pyrthei ki la ïohi ïa ka jingpynim U Blei jong ngi. To rwai ka jingrwai bathymmai ha u Trai, naba u la leh ki kam baphylla. Ka kti kamon jong u bad ka ksang kti bakhuid jong u ki la wanlam ïa ka jingpynim. Na bakut sha bakut ka pyrthei ki la ïohi ïa ka jingpynim U Blei jong ngi. U Trai u la pynbna ïa ka jingpynim jong u. U la pynpaw ïa ka jingpyllait jong u ha ki jaitbynriew. U la kynmaw ïa la ka jingïeit ba isynei bad ïa ka jingshisha jong u na ka bynta ka ïing u Israel. Na bakut sha bakut ka pyrthei ki la ïohi ïa ka jingpynim U Blei jong ngi. Na bakut sha bakut ka pyrthei ki la ïohi ïa ka jingpynim U Blei jong ngi. To ïa risa jam ha u Trai ka pyrthei baroh, to kynhoi da ka jingrwai kaba kmen, bad to rwai ka jingïaroh jong phi. Na bakut sha bakut ka pyrthei ki la ïohi ïa ka jingpynim U Blei jong ngi. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 19 haduh ba 28. Kane ka long ka sakhi jong u Ïoannis, haba ki Jiw ki la phah ïa ki lyngdoh bad ki Lebi na Jerusalem ban kylli ïa u, phi dei uei? U la phla, ym shym la len, hynrei u la phla, nga ngam dei u Khrist. Bad ki la kylli ïa u, te phi dei uei? Phi dei u Elijah? U la jubab, em, ngam dei. Te phi dei u nongïathuhlypa? Bad u la jubab, em. Te kumta ki la ong ha u, te phi dei uei? Ai ngi ïa ka jubab na ka bynta kito kiba la phah ïa ngi. Phi ong aïu shaphang ïa lade? U ong, nga long ka sur jong uta uba pyrta ha ri kynjah, to pynbeit ïa ka lynti jong u Trai, kumba la long u Isaïah nongïathuhlypa. Te kita ïa kiba la phah, ki dei na ki Pharisi, ki la kylli ïa u, te balei phi pynbaptis lada phim dei u Khrist, lymne u Elijah, lymne u nongïathuhlypa? U Ïoannis u la phai ktien ïa ki, nga pynbaptis da ka um. Hapdeng jong phi u ïeng uwei uba phim ithuh. Une la u wan nadien jong nga, hynrei ngam shong hok wat ban loit ïa ki ksai juti jong u. Kane baroh ka la jia ha Bethania, ha shiliang ka Jordan, ha kaba u Ïoannis u pynbaptis. Ka Gospel jong u Trai.